Oi, oi, oi. Nga ai khublei ïa phi, nga ai khublei ïa phi, ïa baroh ba don hangne, bad pdiang burom ïa phi, ki nongïalam ka UDP. Oi, oi. Kumjuh ïa nongkyrmen, kumjuh ïa nongkyrmen, ki shi kumta ka jong ngi. Baroh ki nongïalam ka nongmai shnong jong ngi. Hoi. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ka United Democratic Party, UDP, ha ka sngi Balang ka la sdang ïa ka jingïalap paidbah na Nongthymmai ban pynkhreh ïa ki election MP ryngkat ka jingdon lang u President ka seng Bah Metbah Lyngdoh, u General Secretary Bah Titosstarwell Chyne bad u kyrtong ka seng Bah VG Kynta. Ha kane ka jingïalang ki nongïalam ka UDP ki la pynpaw ïa ka jingngeit ba ka seng ka la pynkhreh pura ban leit sha ki paidbah bad ban pynsngew ïa ki mat treikam jong ka shuwa ka election. Ki nongkren ki la kyntu ïa ki paidbah bad ki nongkyrshan ba kin ïatylli bad ai ka jingkyrshan pura ïa u Bah VG Kynta, da kaba ong ba u dei u kyrtong uba lah ban mihkhmat hok ïa ka jylla bad ban rah ïa ki mat ba ktah ïa ka jylla sha Parliament. Ka jingïalap na Nongthymmai ka long ka jingsdang jong ka program jingïalap jong ka UDP kaba on bteng sha ki shnong bad ki constituency bapher bapher ha ka jylla ban ïakynduh ïa ki paidbah bad ban pynsngew ïa ka nongrim bad ki policy jong ka seng. Ha ka jingïalang la sakhi ruh ïa ka jingwan jingïashim bynta jong ki nongkitkam bad ki nongkyrshan ka UDP kiba la pynpaw ïa ka jingangnud ban ïatreilang na ka bynta ban pynjop ïa u kyrtong ka seng ha kane ka election MP. Sha Lok Sabha. Bad ngi sngewkmen ba ka jingwan jong ki hangne kam dei tang marwei. Kiba ka ïing ka sem jong ki ruh ki don hangne. Naduh kita kurim. Bad ka lei skhem ki katto katne kat kiba lah ïa ka ban poi ha kane ka janmiet. Kane ka long ka jingïakynduh kaba kyrpang kum ka jingïakynduh ba ngi pynithuh ïa i Bah Vivian shuwa ïa kaba ngin sa wan biang sa shi kylla. La ka long hangne lane ha kano ka jaka na ka bynta ka campaign election ka jong ngi ka party. Balei kaba ong ïa kane ka long, ngi sngewdonbok ba ngi ïoh ïa ka por ba jali kumne ïa kaba ngi pynithuh ïa u kyrtong jong ngi. Ba ka sngewdonbok ba kane ka by-election ba mynta ka long ka by-election kaba kham her, kaba ngi la ïoh ïa u candidate uba kat. Bad nga sngewbha ba nga dei ban ai khublei ïa phi baroh ba mynta kane ka janmiet, ka jingïawer, ka jingkhot, ka jingkyntu ïa phi ba phin ïa poi sha kane ka jingïalang. Kam dei tang ba ngi wan ïa ka ban pynlong meeting day ka jylla ka jong ngi baroh. Khublei shibun ïa ki khun bad ki ïing ki sem, to ba haba nga leit ha ïing nga ïohi ïa ka mynsiem jong ka jinglong welcome jong ki ïa ngi bad ïa ngi ruh kiba wan ha kaba ïadei bad kane ka kam. Nga sngewthuh hangne ba balei ba ngi hap ïa ka ban ïakynduh biang kumne. 2024 election MP ngi la dep ban jied Doctor Ricky la jop. Hynrei khyndiat ha u bnai February ka la don ka jingjia bad ïa kaba u MP ïa uba ka state na ka Shillong parliamentary seat ka la phah. I la khlad noh bad la hap ïa ka ban pynlong ïa kawei pat ka by-election. Ha ka jingshisha ka election ka la dei ban long la kumno kumno mynta u bnai lane la shem bnai hapoh ka 19 tarik. Hynrei kumba phi ïa tip nga ngeit skhem ba ka election kan lah ban poi hapoh kita ki tarik. Kaba mut hapoh hynriew bnai na ka sngi ba ngi duh ïa u MP la ka long ba u khlad lane u resign. Kita ki kita. Bad namar ka jingïaid jong kane ka SIR phi baroh ïa tip bad ïa shim bynta. Na kata ka daw kumba ka long ka man i man la kumno kumno kan poi sha ki bnai November. Lehse ki taïew kiba ar ngan ring ba lai jong u bnai November. Na kata ka daw ngi la kwah ïa ka ban wut wut palat, hynrei ngin ïaid ïa ïa. Namar ïoh kat ka poi ka long ba ba kren tup ka dei dei ba kumno. Bad kiei kita ki party kumno ïa khun. Te ban tuh ïa ka por ka jong phi. Man ka por ban leit sha kajuh ka jaka lai pula saw pula. La tu ba khleh exam. Te na kata ka daw ngi ïa lad ha kane ka kynti mynta ba ngin ïaid kumne. Ka jingwan jong ngi ban pynsuk ka party phi. Kum ki nongwad khubor kan ha kaba ïadei bad kane ka by-election. Hadien ba la dep jied. Kaei ka daw? Ka daw ka long namar ngi shah kulmar jingmut ha ki por shuwa ban leit thep vote. U paidbah u sngap wan candidate A u ong sngewbiang, wan candidate B u ong sngewbiang, wan C u D u ong sngewbiang. Te la candidate uba ïoh halas ban campaign, utu u kham u long bha. Na kata ka daw ha ki election campaign, ha ki sngi ba mynta ter ter, ha ka por ba ki candidate ki ïoh ban canvass, ki ju ïa kwah ban ïoh ïa ka bynta ka kylla jong ki ha ka bynta kaba khadduh jong ka sngi campaign. Namar ki ïoh ban pynshai ïa ka kren jakma. Lada ki kren ïa kaba dei ban pynkylla kampong. Lada ki kren ïa kaba bakla ban pynskhem ïa kata. Bad ban pynsan ïa kata jong. Hangne nga sngewbha ban ong ba ki paidbah ki la dei ban sngewthuh bad ban shai bha. Lada dei u candidate uba kren ha khmat, lada dei u candidate uba kren hadien, ka shong phi ba phin da pynshong nongrim ïa kiei kiei baroh. Ka Nongthymmai constituency, kum ka jingsdang bad ka jingpynithuh ïa u candidate jong ngi, i bah candidate jong ngi, na ka liang ka party ngi la shim ïa kawei ka rai. Ba kata ka long ba na ka liang ka party kumba long ngin sdang ïa ka campaign ka jong ngi, ïa ka jingpynsngewthuh bad ka jingpynithuh ïa ka candidate jong ngi ka long ba ngin leit na ki district, na ki constituency ban lum ban lang shuwa ïa ki nongtrei nongkyrshan jong ka party. Ka party UDP kam pat ïohi ba kan leit hapoh ïew ha hat, ha rud surok, ha dukan sha lane ha kino kino ki lynti syngkien. Hynrei ngi sngew ba ka dei ka kamram ka jong ngi ban sdang ïa ka jingpynithuh ïa ka candidate na la ïing. Na kata ka daw ngi la pynlong ïa kane ka jingïakynduh lang bad ba phin sa ïohsngew ïa kaei kaba ki candidate kin sa pynshai ïa ki nongrim kiba ïadei bad kane ka by-election kaban sa long ngim tip naduh, hynrei namar ba kum ka party ngi la dep declare officially ïa u candidate jong ngi, ngi sngew ka dei ka kamram ba ngi dei ban leit sha ki paidbah, ki nongkyrshan jong ka party ban pynithuh ïa u candidate. Te na ka liang ka jong nga ngan ym kwah ban da shim eh ïa ka por, namar ba bun jong ngi nga tharai ki kwah ban ïohsngew ïa u candidate ban pynshai ïa ki nongrim kiba u don ïa ka jingangnud ka jong u ban don. Bad kumjuh nga kwah ban shu pynshai ïa phi ba na ka liang ka party ngim kwah ban ïaid ïa kane ka election MP da kino kino ki jingpynshai kiba dei bad ki issue kiba long local issue, nga lah ban ong. Hynrei kaba kongsan ka long ba ngin kren ïa kita ki issue kiba kum u MP un kren hangtei hapoh Parliament. Kata ka dei kawei ka nongrim kaba ngi ïaid, ngim kwah ban pynshai ïa ki paidbah kaei kaba ïadei bad ka development ïa ka state. Hynrei kaba kongsan haba ngi phah ïa u MP ka mut ba u dei ban long ka shyntur lane ka shkor jong ngi ki paidbah jong kane ka Ri Khasi Jaiñtia ban kren ïa ki issue kiba dang sah haduh mynta bad kaei kaba ngi dang don ban leh kum ka party ban pynsngew hangtei hapoh Delhi ïa ka jingthrang ïa ka jingangnud jong paidbah. Ki nongthrang ki khluit noh bad kan don ka jingdap um sha ka bynta jong ka Bangladesh. Lehse ngin sa shah tyllep, ngan ong ïa phi. ngeit sa shai. Ha kane ka por nga kwah ban ong ïa phi ba nga sngewsarong ba nga dei u kyrtong na ka seng United Democratic Party. Lehse ym donkam shuh ba ngan batai lane ba ngan pynithuh ïa kane ka seng ruh kaba la rim bha. Nga kwah ban ai ka jingsngewnguh ïa ki leaders jong ka United Democratic, hynñiew sien ki Member of Parliament na ka seng Congress. Ngi la ïoh uwei na ka seng HSPDP, ngi la ïoh uwei na ka seng APHLC, bad ki la don ruh ki independent ha kato ka por, bad na ka seng VPP ngi la ïoh. Te ngi ïathuh ïa ki paidbah ha kane ka por, ki paralok parajor na ka seng UDP. Nga paidbah na phi, na ka daw jong ki daw ba la kiar, ngi poi slem sha kane ka lympung. Namar ngi bun Democratic Party ban ïoh ïa u MP. Ai la ïa ngi ba ngin leit mihkhmat shatei shapoh Parliament. Nga kwah ban ïathuh shaphang ka jingim ka jong nga. Hynrei Council nga la ïa hangtei hapoh High Court. Bad dei na ka daw ba nga la trei shitom, trei shitrhem, ba ki aiñ District Council bunsien kim ju duh ha ka por ba nga long leader. Hooid, ki don ki aiñ kiba la khlieh da ka High Court, ba la khlieh da ka Supreme Court ha ki por ba mynshuwa. Commission. Nga la ju long ruh u independent member jong ka Meghalaya State Security Commission, ha kaba nga la ïoh lad ban recommend kumba saw ngut ki DGP hangne hapoh ka jylla jong ngi. Bad nga la ju long ruh u member jong ka advisory board hapoh ka Meghalaya Preventive Detention Act. Kata ka dei kaei kaei ba ki paidbah ki dei ban tip. Ngan sa ïathuh shuh shuh ïa ka khana. Bad ka shu total members lane ka total strength ka dei 550. Hynrei ïa mynta ngi don 542 ngut ki member of parliament. Ha ka jingshisha ka dei kaba biang kaba ïa ong ba Tirot 543 ngut. Hynrei na ka daw kane ka election shiteng samoi ka jingkhlad noh jong u MP jong ngi, te ka la don ka jingduna. Te ka total number mynta ka dei 542 ngut ki member of parliament. Ka ïapher na ka kamram jong u MLA. Ka jylli jong u member of parliament ka kham ïar, ka kham long 1000 shait ïa ka kamram jong ki member of legislative assembly lane ki member jong district council. U member of parliament hi u hap ban thaw, u hap ban ai ka motion lane u hap ban debate, ïa sign hangtei hapoh parliament. Bad kane ka kamram jong u member of parliament ban pynsngat pynsngew ïa ka sur jong u paidbah hangtei hapoh parliament. Bad ban pynsngew pynsngat ïa ka advice lane ka hukum jong ka party kaba phah ïa ka sha parliament. Te hangne nga kwah ban ong ïa phi ba ka thong jong nga ka dei ka jaitbynriew ha khmat. Bunsien ngi ju ong ei jaitbynriew, hynrei ngi la ïoh ban shong shuki lane ban tad ïa ka tupia, ngi klet noh ïa ka jaitbynriew bad ngi kynmaw tang ïa lade shimet. Ngan ong ïa ki paidbah ha kane ka por, ngan ym long kumta. Bad bun kin sakhi ïa kata ba haba nga trei hok, nga trei hok shisha kum u leader, bad ngan long shisha u MP ba trei hok na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Bad kiwei ki kyrtong ruh ki ïakren ïa kajuh ka subject. Ka dei ka jingpyrshang ban introduce biang ïa ka Inner Line Permit. Ïa kane ka aiñ la weng noh ha ki snem 1907 ne phra ne mynta. Hynrei ka Inner Line Permit mynshuwa ka treikam sha kine ki thaiñ. Hynrei na ka daw kiba ngam lah ban batai, ïa kane ka Inner Line Permit ka treikam tang hapoh Mizoram, Nagaland, Arunachal Pradesh bad dang shen ka jylla Manipur ka ïoh lah ban introduce ïa ka Inner Line Permit. Nga ong ïa phi, ki don ki leader, lane ki don ki, ka don ka seng bad ki leader ki jong ki kiba ong mynta ba ngi donkam ïa ka Inner Line Permit, ngin ïa pynlong ki meeting, ngin ïa rung ïa ki Chief Minister, ngin leh ïa kane, ngin leh ïa kata. Hynrei ka point ka long ba ki don pat ki leaders na pdeng jong ki ba kane ka Inner Line Permit ka dei ka non-issue. Te nga ong ïa phi ba ka jingshieh jong ka jaitbynriew, khamtam kato ka jingong jong i Bah Tirot, ka climate refugee, kiba lah ban tyllep ïa kane ka ri ka jong ngi, ka ri, ka jaitbynriew ka tang shi troh. Ngi don ka jingshieh na kylleng sawdong. Nga ong ïa phi ha kane ka por, ka ktien Khasi ka dei kaba donkam ban, ki bun ki jingmyntoi, hynrei iwei i jingmyntoi iba nga lah ban ïathuh ha kane ka por ka long ba u Member of Parliament u lah ban ïakren ban ïasaid da ka ktien ba jong, ktien Khasi, khlem ba ka dei ba ka jaitbynriew ban ïohsngew, bad kan sa don ki translator ïa kito ki bym shu duh Khasi. Namar hapoh Parliament phin lap ba kiwei kiwei ki jaitbynriew ruh kiba la recognize hapoh ka Eighth Schedule, ki don kumba 22 tylli, ki kren da ka ktien ba jong, ne ki don ki translator bad ki sa lah ban sngewthuh. Lem mynta te ba ïa la shu long tang ki shu ang, ang um. Ka don ka jing, ha kine ki sngi don u rangbah u ïathuh ïa nga ba ka don ka jingdheng kali. Lehse kata ka dei ka jing, dei ka kyntien kaba thymmai. Hynrei jingshisha ka dei ang dheng, u shu ang dheng. Kata ka jingmut jong ka dheng. Nga kwah ban ong shuh hangne ba ka jinglong kyrpang jong ka jaitbynriew jong ngi ha ka rukom bat khyndew bat shyiap, ka jinglong trai jong ngi ïa ka surface right bad ïa ka subsoil kaba don marpoh khyndew, ka dei kaba pher na kiwei ki bynta jong ka ri India. Ïa kane ka jinglong kyrpang jong ka jaitbynriew jong ngi ha ka rukom bat khyndew bat shyiap, lehse ngi dei ban leh kane ban ïada. Ngan ong ïa phi ba lada ngim long kiba khlaiñ, lane u Member of Parliament um dei uba tyngeh, kan sa poi ka por ba ngin sa shah wanrah ïa ki aiñ kiba ngin sa shah kñia ïa kine ki bor kiba ngi bat ïa ka khyndew ka shyiap. Ha ka meeting kaba la dep, kaba la leit, Regulation Act 1957 kim ju treikam. Namar la kheiñ ïa ka rukom tih dewïong ka jong ngi kum ka cottage industry. Hynrei na ka jingwan tur jong ki heh spah la pynjulor ïa ka mareh. Kane ruh ka dei ka bynta kaba ngi hap ban ïa pyrkhat ba saiñ hadien pynbun. Nga kwah ban ong ïa phi ba ka jingsynshar bor da kano kano ka party hangtei hapoh sorkar pdeng ka lah ban wanrah ka jingmynsaw ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Khamtam ïa ka jingdon jong u marpoh khyndew ba ngi khot u uranium. Ngan ong ïa phi lada ka ïoh lah ban long u Member of Parliament ba la jied da ki paidbah, ngan ïap da kata ka ri ban ym shah ïa ka sorkar pdeng ban mushlia ïa ki marpoh khyndew ba kan kam trai. Wat ka petroleum ruh ngi don. Hynrei haduh mynta ka dang don ka jingsngap jar na ka liang ka sorkar pdeng. Ngin ym bun ktien shuh halor kata ka seng. Ngan ym long ba mynthi hangtei hapoh Parliament lane ba shu ak kane. Khlem da khlem shi kyntien, ngi la dep ïohi ïa ki Member of Parliament kiba bun. Bad ka myntoi ban shu ka ong lada kato ka sur kam poi sha u Speaker, kam poi sha ka sorkar kane ka myntoi. Ngi dei ban tip ïa ki aiñ ki kanun, lehse ka qualification kaba nga don ngan dei uba bit, uba biang eh ban long u nongïasaid na bynta kane ka jaitbynriew hangne ha Parliament. Namar ka ri ha, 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 ha.